Uba Adalbert Nongrum MLA ke North Shillong constituency haka arpo hunyo tere unai luar arja arpusan ulalek ban Aiman Sim yakin nohikai ke badang penlong ya ke jengaki Hamadan Malki. Kejele Aiman Sim unium MLA kade haka sngi ke besan ke baka federation kedang yai beteng ban penlong ya ke jengaki namar ke jingbam pat pen urlong ke sorkar jela yaki mat jingdawa jongki. Habakran sekilat pathai kubor uba Adalbert Nongrum ulapen pau ke jing sngokia halor ke jing haban mi kinohikai bandawa yala ke jong ke hong. Nalor kata ulabu jingkeli ya ke sorkar balikan haban ap hadu banda mi madan ban pen urlong ya ki jing dawa da ke bepen pau bagi badan hakabor kin haban le hok tang shwa ke election bakin pen ikam. Adonah ni kapor ni kejaka ke bagi donah ni parlok nohikai ki berong ke cik kli ki donah ni kejaka rupan dawai ke hok. Kelai ya ki school ya ki jing ngamut hoi kimi na po school ban don hang ni kejaka nam ta ban dawai ko nrei na songu pat bagi don ta kaman siem kada pentut pat ya ki kana school bat kani ki kaman siem je ki kli wala da ki suthu bagi ban song hang ni ban dawa ya ka hok na ka sarkar ki kram kta pat ya ka ei ka banta ka bagi dia ban contribute ki beteng na ka banta ka service ke jongki how bede baki khana school khanang ba kalawai ke jongki khana school kanong kabrong ke jikerman ho nga smudap da ka jing sokhia kaman se mani iba hamala ki issue balai ka government khaban up bagi haban mi apo surok apo madan balai ki suthu ya ka ei ka ba ki dawa la ka dei ba songhok ne bam songhok khamtam be akani ka kani ka education reforms ho ngam ko apan keren sibun dengan scam ba government ka don ngi jongki expert ka government ka don ngi technical person ho kalong very technical rangi keren tamang haban keren dak jing sukhia man sim ban kentu ban penbor ka government regard education minister regard chief minister regard government hi borok koi ba kin song man bishar namar nakaliang jong ini ki palok noi kai ki balami khamat nak kerteng jong ka fast tom komos pen ken mau ka contribution ke jongki kala long sya ka pasir khai rangi pun ken mau ya ke ka statistic ka bala penpau lemba ka diesel hagini ki khndiat snam ni na ka higher secondary ka secondary secondary bar higher secondary rangi phai ka contribution jong government let's say rangi phai ki student ki don around 10,000 kadang bakla dai 10,000 overall mo ka state di Purok Koi. Tidak rangi pai pat syaki ad hoc school. Ki student kiron kumbasan po jartam. Tidak rangi pai haba compare lakum hab ban ngilhab ban compare ban bale si gila ban ong ba ki gini ki ad hoc school ki ban bu jing dawa ya government. Rangi num kulet ya contribution ke jongki mangaru kumboi nom ikhamat natra ki pan nom ikhamat bar ki du ka product ka ba ki lembak no hikai la sayengi hai babon ki professional ka bangidon haki profession ka bangidon ila yo ya kaban contribute katar ko dei lemba ka basic foundation ka bangyo lemba ki noi kai but ngaju sodia uru ahani ka jing rakhi ya ka teachers day hai ngin ong ki bagi ki nation builders lada ya ka hok ka jongki kim suthu kita ibaran ka bor kamar kadau kumba kilapan pau nakaliang jongki ba kumba kilong hadu mata kidon kiyo ya ka fix pay bar ka fix pay kumba suthu ya kicing jongani ka present time mata kalong ka ba ban survive te but we expect sibon nakaliang jong na kai ru kin ai ka contribution ka babahan na kamta khana school nam ta lagi jongki khon kikti khana munyo e kimlang salang ngenyo ya ka state ngenyo ya ka jala mun i kan kiyo kumang i managni gru lamba ka report naka central kabadai ka PGI mo ka performance grading index lembak education kadon support do shatrai ti badi ki kaba neglect ya duties and responsibility naka banta ban address ya ki issue ka grievances joginoi kai ka pulong ini ki ba kum ka jala jaga kan kiyo ka ha but ngako pan pau ni ka por bana kaliang jongka jong ni ad hoc teachers kila ada penpau dak basai kila ada bu ka alternative mo kila ka alternative ka option ya government angis kemo government gade ban bishar gade ban perkhat gade ban khot yaki saka me jo je karen la rakam khot yaki ru
kadiban ai da ka written assurance kablong ka in white paper kanang bakini ki parlo kinum beteng syu ya kaban syong ni jaka lekin beteng balik ci school bagini ban pe kana ya kana school barajo por bagini lagi jongki yang mu ban pe bai lagi jongki khon kikti tinga kuar pun pau ni ka por ba nakaliang jongki jing dawa ka jongki kumagila pan pau nangis kem kala don po kami jong education minister o chief minister borom jong ka state ngits kem bakin kinu pen slam ndekin bishar namar ka jing dawa ka jongki kalong ba syong hok kumnungin imsa ha ka bidai tak fix pi kumnu ka government kan ong bakam don pisah ngaru kumuwi prangin nomi khmat bodan po ka position hapo ka position bench mo kumu nong ya kumbodan kaliang persya ngo kumbang laong kumbang la keren bakanon ka por ka bangin keren persya ya sarkar ida ka por ka bang nero ke kata ko don ka syong ka kam ka ba ka government kale ti mart ka daw ako apan pau kumba nakaliang jong kiniki parok jong fastom kada pen pau kada bu ka demand dengan scam kin sutuk in bishar nomor kisem doong badai ban lebet badai ban increase ya ka pi ke jongki ani kin ai kita ka ya kita ka kini ka pattern ada deficit pattern mo ka ba kin yo ya kita ki facilities ki allowances kumba ki we ki yo lada ka government ko ong bakam dan pisa ngasngo ba kini ki unnecessary expenditure kada ban stop no at once lagade gini ki committee fair jong assembly lagade ka tour program jong assembly bo fair kan no pho crore le sing la banong lani gnu ki festival barah jong por ngasngo ba lada ka government kadun sai jiki clear namang hapan ai ka special focusing mong hapan focus in a very special way nak banta ki noi kai hagani ka feel ka jongki namar bang community ba baki emlang salang menta ka yardor haborok kiliang maka di education system hoi ni sotu yang ga education reforms tin mart kadau ni ngets kem baka government hiu da ka ong ba kamdon pisah dengan di ban le da kali ban find ways and mean le sin kaliang jungi ki pranomi khmat na ki scheme kabade segi developmental activities kidi ban kot no kindak kensoj khanang man la ban divert ya kini scheme kham tambe saka education system nomor ngilong so dependable moga education system ko bangin kaman start from scratch ko mangipe mata pok state ke jungi lam ko tang inum i ke jengkala tinga ko aru ban kentu ko ban penpau da ke sukya mensim kam tam government hapo ka jelam jong ka NPP honorable chief minister Conrad ke sangma on don ta ke jing sungu brio da human feeling ban khot no yakini sakami je kadang ande ban penpoi ya kata ka written assurance kanang bakini rukin la bakin peteng pat kikam in very peaceful manner bakin la ya ka ban peteng ka kam manai ka jing sakri babahai ki khna school ki bolong ka lowei jong ka state hi porokoi kadai halo ta kanong rem ka bangam susuk ka mensiam lem no mangi don pa opposition ngemla te ban bat ukulom bangin le ka kam ngimbar se kadang ka por ngi hapan keren po assembly kadang ngi po assembly ngin hapan keren hapo madan mo hagini kin riu nyo panai shoka session ngin hapan thau kala pentikat ko basya kalenti ngalidi kumba ngaju persang ki por balik bang naya persang hidu nomor ngai persang hapo assembly ro kalong ka balingkot palat hai bobun ba ki item ngimyo la ban wanra iki ban address hapo assembly teldeng address po assembly tikim ni baso phala barka barkinong shong ki citizen joka state kim ni baso phala maka don ka por ka bangi hapan agitate persai government daki many forms mo ka bale sing la bandit jak ban agitate bagi sitting demonstration bagi hunger strike ani kadon ka por mi hapan lemba ka kod ru bandawai ka namar kumino mi khmat ru apok assembly ngimyo kanutam ki wei pat ki bandawai kita ki jingdawa ki jongki te dero tang nore masukia bangit scam ki honorable representative ki bron kam tam apok shuki badu khulom makin le hok chong kamram khanang bangina ban i ya ta ki jingsuk hani ka ri ki jongi kan yo chaka ngayai pen pau balai baka sarkar bahap anda up yakinu ino ki issues ki bahap banda mi apo madan yang bagi sutu bahap banda tele no ndi bahap banda sa pressure kalau ngijing daerah namar ngiong baka government hi kadai ko of the people for the people and by the people daw pai ba nanto pai ba lembo pai ba kiri bersutu balada
kemdei pa ba ubu yaki po ka bor la di yang aru tingin po ya taka bor ka bangi de bandon te khamtam gitu buran ka bor na sngo ba kidi ban lehok ba mdei ba samran rubran le system show collection kin staman pani yak jing terika mo jongki kani ka dei sibenta ka bangan pen pau ba ka dei tangji pen biet kemar ka daw khamtam mo bdei education ngem la ban compromise bang ada ken tujur amar le sikan pen bor paru inga kum nom ikmat ka bangaru haban simpat da ka we ka nanti kamdon gejing ya abang ikot saka negotiation bo ya ka bankot yegni no ki agitators syak ta mejo je keren bane keren nak basit pasai kai ga bakila kinle ki bakimla adu kin puni kai ga reason Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.